Kitab ka jong Isaiah, ka lynnong ba 43, ka dkhot ba 18 bad 19, ki kyntien ki ong kumne. Klet noh ïa kiei kiei kiba mynshuwa, wat sahkut ha kiei kiei kiba la leit noh. Peit, nga leh ïa kaei kaei kaba thymmai. Mynta ka mih, phim sngewthuh ïa ka? Ngan thaw ïa ka lynti ha ka ri khlaw bad ki wah ha ka ri shyiap. Kane ka dei ki kyntien kiba la kren da U Blei lyngba u shakri jong u, u Isaiah, ban pynkynmaw ïa ki Juda ha ka por kaba ka ri Juda ki don hapdeng ka jingkulmar kaba khraw bha, ha ka por ka jingsynshar ka jong ka hima Assyria, ha ka por ba kine ki briew ki jong U Blei ki don hapdeng jong ka jingïaleh, ba long ba ka ri Juda ka don hapdeng ka jingkynduh ïa ka jingma jong ka jingim ka jong ki. Bad khamtam eh ka jinghiar thma ka jong kine ki ri bad kine ki nongsynshar jong kane ka ri. Kumta ha kum kane ka por U Blei la pynmih ïa u syiem uba synshar ha ka hima Juda uba kyrteng u Hesekiah. Bad kawei kaba u Hesekiah u la leh ka long ba u la pynduh jait noh ïa ka jingmane blei thaw kaba nyngkong. U la pynduh jait ïa ka jingïaarsap hapdeng ki briew kiba don bad ka jingbamsap hapdeng jong ki. Bad kaba lai kaba la pynduh jait ka dei ka jingput jong ka jingim mynsiem lane ka jingïadei bad U Blei ha kito ki por kiba mynshuwa. Kine ki dei ki lai tylli, lah ban ong ïa ka kum ka background jong kane ka kitab jong Isaiah baroh kawei, khamtam eh ha ka jingpule ïa kane ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 18 haduh 19. Bad haba phi leit shakhmat ban pule ïa kane kajuh ka lynnong, phin shem ba U Blei u kular u ong ba, wat lada phi ïaid lyngba ïa ka um ka ding ngan don ryngkat bad phi. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Blei ïa kine ki briew ki jong u kiba u la jied kyrpang. Kumta ha kane ka lynnong kaba 43, ka dkhot ba 18 haduh 19, U Blei u ai lai tylli kiei kiei ïa ki khun Israel. Sngap bha, kane kaba kongsan bha ïa ngi ruh kumjuh ha kane ka miet kaba mynta. Ka bynta kaba nyngkong u ong ïa kine ki briew ki jong u, ki Juda, u ong kumne. Klet noh ïa kiei kiei kiba mynshuwa. Klet noh ïa kiei kiei kiba mynshuwa. Wat sahkut ha kiei kiei kiba la leit noh. Peit, ngan leh ïa kiei kiei kiba thymmai. Mynta, u ong U Trai, ka mih, phim sngewthuh kein ïa ka? Nga la thaw ïa ka lynti ha ka ri khlaw bad ki wah ha ka ri shyiap ruh kumjuh. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban phalang lai tylli na kine ki jingpule na ka ktien ka jong U Blei shuwa ïa kaba ngin ïa jam sha u snem ba thymmai. Shuwa ba ngin ïa jam sha u snem ba thymmai, lai tylli kiei kiei kiba kongsan bha ïa ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban buh ka long, kynmaw ïa U Blei. Kane ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u kren ba u Isaiah ka long ba, klet noh ïa kiei kiei kiba mynshuwa. Klet noh ïa kiei kiei kiba mynnin. Klet noh ïa kita kiba la leit noh, kin ym lah ban ai jingïarap ïa ka jingim ka jong ngi, hynrei to ngin ïa kynmaw ïa U Blei. Shuwa jong kane ka dkhot kaba 18 bad 19, ka dei ka jingkhot ban kynmaw ïa U Blei. Ka dei ka jingkhot ban kynmaw ïa ka jingkhraw ka jong u, ban kynmaw ïa u ba u long nongthaw, ban kynmaw ïa u ba u long bakhuid, ban kynmaw ïa u ba u long badon bor, ban kynmaw ïa u ba u long ka kyrteng halor baroh, nalor ka kyrteng ka jong u ym don shuh ha bneng bad ha ka khyndew. U dang long juh U Blei ba kah arliang ïa ka duriaw kaba saw, pynkynmaw kine ki khun Israel mynba ki mih noh na ka ri Egypt, mynba ki la duh jingkyrmen, mynba ki sngew ba ym don lad shuh, U Blei u ïeng hapdeng jong ka duriaw kaba saw, u la kah arliang ïa ka duriaw kaba saw. U Blei uba don bor, uba la pynïap ïa ki nongshun ha ka jingïaid lynti ka jong ki, u la ïada ïa ki, u la ïaid bad ki miet la bad sngi, um shym la ïehnoh ïa ki. Te ka daw ka jingkhot kaba nyngkong ka jong U Blei lyngba ka kitab jong Isaiah ka long ban kynmaw ïa u, ban kynmaw ïa u. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba kynmaw ïa U Blei ba ngi don ha kane ka janmiet? Katno ngut na pdeng jong ngi ngi kynmaw ïa U Blei lyngba kine ki, kumba une u snem uban sa leit noh na khmat jong ngi sa tang kumba 12 tylli ki minit? Katno ngut na pdeng jong ngi kiba ïa kynmaw ïa U Blei, kumno U Blei u la leh bha na bynta ka jingim ka jong ngi, kumno U Blei u la ïaid ha shuwa jong ngi lyngba u snem 2024, kumno U Blei u la kyrkhu ïa ngi ha u snem 2024? Katno ngut na pdeng jong ngi kiba kynmaw ïa ka jingbha ka jong U Blei ba ngi ïoh ban dem ban mane ïa u?